Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam takasngi. Ka Khasi Students Union ke SU kala mahami ka sarkar jala balada kadang penslam ban pentrei kami ka inline permit ILP bad kiwi ki an ki bayada ka jala ka sengkan shimhi ka sinjam na ka bapenan kam yala ka jingstan. Hadin ka jing kundu ban menteri rangba konrad ki sangma u president ka KSU samla Raymond Kharjana ula ong ba menteri rangba ula pentim ba ka jing terwa ILP kadang sa ba ka sarkar pedeng ndai ka sarkar jala kan dang yai budin. Ka KSU kala persyaru ya ka nunggu ka jing temu ban pentrot ya ka MRSSA arhajar khan riu bar kala penpau ba hadu menta kam pat UI ya ka jing trei kam ka bashisha halor ka ILP MRSSA bar ka Migrant Workers Act. Raymond Ulaong balada ka sarkar kamla ban pentrei kam ya kini ki an ban yada ya ki try mulung ka KSU ka ne hi ya ka badon kam ban yada ka hok bar ka jing itu jong ki paj ba Meghalaya. Nakaliang dong ka Khasi Students Union Central District Council lawan ni banyak dulu UCM abede bagi aku tuli kimat jingdawa jo seng bangla depa ada ski penskam ada doktorik limba kamil bar khas pratrik bar daga limba shti hard copy di kejingakan lalong kabal kamjorong kendiat bat kibun imat nilaikan kebaningkong nilaikan syai ya kemat wede bat ka ciputikam no inline permit ya ka ba nakaliang UCM loong ba kani randon ha kadi kamat jong ka central government but nakaliang ka state government kani persyang kanyai tendu ya ka jingkhang jong ka central government banyo rekam no ya ka LP hani ka jela jungi analor jong ka LP ka ba ar nilai keren sepang ka jinglong jingman jong ka MRSSA hani ka jela jungi kumbang nilai i saki hani sini balik kladon ka kubor ka bangi ilin bas lat patai kubor social media hawai ban pengela ya kata ka felicitation center every exit point sya kata ka food court da ka basyang lad kren mentasi hajingelang but nilong ba hakit rodang na kaliang seng inum la ban inum sya banda ailat ya ka nunu ka kenhul ni ka sarkar ban pengela ketika felicitation center sya kata ka food court makumang itip hi kani kaan tolong kaan kepala penmi na usam aja khandri bakal ka kepala slam ba man penrekam andai nakaliang jong usiam la penpau tu ni kijing ka baide ba ka jing dikho bat ka central government bat ka jingyo jingbet na state no governor andai ngilakan dak basai ba dak kumno ru inon kam ban kwa ban ino ya kata ka jing penrekam pura ya kani ka entry exit point MRC bat haba nyo ban penrekam ya ka MRC mut iron kami kita kerdop iban telasi amar klam kita kerdop kam don jimut ban petrekam ya kata ka MRSC nalor kata gladon ru nglaikan ru sepang ka Meghalaya Residential Safety Migrant Workmen Act arajar arpo ya kaba hagstam giwalet nakaliang seng ngila ai ya lagi jimut ban penrung biang so katu ni gi an katu ni gi kendon ketikaan krang man penklan ya ketikaan hendai songsi pat banong ba ya kaniru kebenta hadu mentang patla ban i ya kata ka jingtrai kampura jong kani kaan pada kaliang dusiam long ba persyang manya pentrikam ni kaan namar kum ka jingmut ka jinon kam hi kalong ba tang banda ba ni don kam manyo ya ka police verification jong itu gibriu hinong bela dibuan kabar jela syakni ka ban bela sani kari wait jongi but nakaliang jong ka sarkar ka pdiang kata but ngangit scam ba ngin sai i ya kata ka jinglong do long snam jong ni kaan hani ka jela ka jongi hani sini nalol kita ki bro ki bun ki issue ki ba ni ngalai keren bentuk ya ka reformation haka education sector health sector nangta ka sports policy but ka reformation haka MPSC but kiwi de kam judan kata ban hun ka ong ka sarkar ndai nakum kaliang kaseng ngiju long parking ngiju long adaka nak ka por but ngiladip kan syai ba haduk mata menehi ngimpan i ngene no ki an ki ba mante lakam ya ka jinwan ko slek jinwan rum ka slap jong ki mender kan kari jongi abangi kran ya ILP ru ngiyo ka jubab ka ba ki ong ba karangdan ba state ba central government ngi kan ya ka MRC ru kami ka ju ka daw abangi kran ba ya ka Migrant Workmen Act ru kami ka ju ka daw
di ke bangko an kan shan yang kaseng balada ke sarkar kamla pa pendrai kami ni an banyada ya ke jilong kerpang jo kajat benri go jongi kaseng kambansi ban lehi ban pendrai kami deki an ki bala ban pentingna bala banyada yala dari kajat benri lagi Kadang ang kucing ay po. Idon kimat kiba ul assurance ban bala ban penbet ha gini tayo kani kisni idon kimat kiba don kam banda ban minat som perkat ba poin kimat kiba nilai kran kadi halor ka SD order 1950 ha bangi I ba bon ba ki wei pat ki jat benriu hiyo ban enjoy kata liberty ban yang jinglong jong ka riulum hakani ka jela ka jongi but ya kani nglar konsyai ban kaliang jong usiam long ba hadin bala yok priang yang sti jongi haki benai akan trik opratrik jong brand ladap inform ya komiti ka ban klik dau deputy chief minister Te halo kini kim isu kibanang mentamen ya kini isu di belayat nak kawai kapor Islam kam song dongrim syu bengin bu por andai kasulong mai tangwai ba lada phimla ban pendrai kam kasang kam ban sihi kap penokam tak justat ladi ban pendrai kam pat ikedikian bat hang tak kapor wan ong pat ba kaseng hi kale ya kam ka bawian